jangi shani pat kishu Thep stay Ksew lam la smar kila Bret Surok sa Briew Ksew kana ba selong mata kasngi Ksew tadi kala lengkot aja Briew kayami hak ndai lat ban Pynpaw ya jing bam sing Iahap ya jing temu ban set Phatok nebu ya Ksew hasil ta kani yami kini Briew ba Ksew kalong ban Pynpaw shua ba Supreme Court kari kan syong bisa hol kani kam hak nyu tarik mentau benai haba kren sikilat fai kubor kini ba Ksew kiba juri bat ai bam wat Ksew bayai hasurok kala kerpat Padayon penek ya animal birds control rules aja apply ni ABC ban syu penduna khun ni Ksew senrang bat kentai dak bapuj ban penduna jing kharoi Ksew Surok ka jing mi Ksew Surok kadai namar ban don Briew bari Ksew ndre Bret Surok haba kim tri ka kong ti maulong kawai na ba Ksew ka kepat ya ka Supreme Court bahkan bisa benia ya rules namar ba om sing Iahap ban bu ya Ksew hasilta ka ong bagi Ksew kidaj Briew kadai namar bagi ada ya di nama bagi Briew kila dusmon nyaki hakba don Briew ki kenjat habadang thia Ksew ro nei lada Briew ki kai yaki Ksew kin om dai kal ong ro badon Briew ki batet stai yaki Ksew nabar dai kim nang ban hikai yaki ki Ksew khasi ki khamstat lada hikai kin om judai Briew ko ma kini ginori Ksew ki ong bagi Ksew ki dei no yada ki Briew kamtam na Briew sneu hakba don ki batmu bantu ban tim sisen wiar ki Ksew Iahap ban helkrat ki jangi ka dei damenta ba new tarik kan salong ka hearing jong ka Supreme Court bale shwa gani kala don ka hearing ba ka Supreme Court ko ang banweng no Ksew Surok kat badan bat kinbu ha ka shelter de kat kumbang Thep bar khait ba kindon shelter ha whole India ngim judon ka animal shelter jong ka government tikin irash e kat Ksew ki phau lak sabale to jangi ru hangni ngim yadon shelter ngim yadon e dan nang ka ABC center ka animal birth center ba kampat trikam te ikini Ksew Surok finia Bret se ke kat kum ka rule ABC Act 2023 menjwa ko ang ba da kini Ksew Surok kinia kem kinia sterilize penduk khon te iki Ksew senang ni kentai ba kan kham duna ka population ka jing roi jing Ksew Surok na tiki ong ba kinia le kum ta bat kindala ada le ya kata kin sepelat nak biang ha kiju ki jakaba ba di Ksew tang ba mentapat ke Supreme Court ko ang dakumway ko ang banweng no ya bal ko Ksew badan Surok kinweng kin Thep hai kin ibu hai ke kani ka jingi khi madasni kalong ba ni kirpat ya ka Supreme Court balikan don yang ka hearing la u nyo tarik mentau benan ni kwa kirpat ba ke ka rule ba kila ai ka kam sngo Iahap kam sngo ya de bali ngi kum ngi khasi le ngi sit ong ngi de ki kenrat ban sumar kimra na thau ble ngi kum ki kenrat ban sumar kimra de kadiban suthu bangi de bandon jing smulam ke haba menta pi haman ba yu ki group ki dan ba ki ot ki ding ki shula le bi an kat badon te tingim kwa bakan long kum tangi de ban don lang de ban ya song ya sa lang ki Ksew ki ni ri hayeng ki don ki Briew ki bam ri ki Ksew hayeng te ki Bret ma sha Surok ti ki kelak Ksew Surok itu ke ki Ksew Surok ki mi ra kum tu ki mi balai ba ki Briew ki ya Bret ha Surok te ki kelak Ksew Surok tingi kwa karpat ya ka Supreme Court ba hakani ka hearing ba nyo ban don ka jingi tiplem bangi ngi de ki Briew ba don ki jing smusin ai te kimde kin ban ai kum kata karu ndrei ngim penne be ya ka ABC program ba la bo hi da ka court menchwa te di ban penne be ya kata ba kinya trailang ki sarkar ki municipality kinya trailang ka government kinya trailang ka animal husbandry kinya trailang bat lembak ki NGO bat ki Briew kinya trailang ka community kata te kimpat don census ya tang ba ya kata te ngatharai ka census tungim ya don tang makila e bon estimation ngim la ban ai bali kata tang ka municipality ka la ban ai kidon ki jaka bangim don municipal kum ki mulai ki ke te hakitur ngim Thep kat moturi ki Ksew kidon te kadi kum ta te da ki trailang ki rang ba snong ka animal husbandry ki NGOs bat ka municipality tingila te nilai bakaret te nilai ka Meghalaya state ka Shillong ka baret ha haba ki ki jaka ki Dehradun ki Uttarakhand Lucknow ki la ban le bali ngim la ban le tingi kwa maybe Meghalaya will be the first one set example ba nila ban control ka population jam Ksew Surok jaka khamarat kadi ka jaka ban put yigi Ksew kan thai bat chinrang ban penduk khon kadon ha upper Shillong tangba katu kampat trikam re ngam Thep nomor ke katu te tharai kindai la ya wa jing Thep fisya fik logic jong kata ru kadon bali gi dak klumar ki Ksew nei teng ka Ksew ka armet
te kating ong ki Briew kalong self defense mechanism de fikili kini ki veterinary doctors ru ki ong kumjo ba kadai be ka self defense mechanism ba kiting tikle si ki don ki Ksew Surok o ki ba si abe ka kali ka baik kitur ki don trauma le si ki sha yu ki wi ki Ksew ne sha yu maki ki don sa tu ka jingting ki isi ki Briew wada pe yang ki Briew ngilong kumjo hiteng indaya ni don jingshun hangili te ni bun ha ki Briew ya shun iwe ki mrat te kimnang ong ban yakren ki shu express la ka jing wear ne jing dat te ka don ka problem ai ken te teng ka de ka jing thangan ru kim don bam ba pli tikin ne mo nga teng asi igi Briew ru kin da ya linting ni Ksew dang thia ki kenjat te ka tu kam dei ang main reason ru de kata te de kata kala ban control and haba ka government menchwa kala ong ba kin vaccinate kin capture vaccinate sterilize but release biang ha ka ju ka chaka te kata ka system ki de bania follow be tingi ru nia yang na benta kata hi ken bakan strong be ka ABC rule jangi ken ka animal birth control kumta hi ka Ksew ki bade badat Briew nila ban sponsor ne kila ban shna shelter na benta kita ru ke tamba ka shelter te kumbangi pet hawai shabad dakhale kim kam maintenance kam long re and ka daka lak daka crore kan lut dia ban le manpower ka lut te ya ban lut daka crore ban shna shelter te bali kim follow be ka ABC program ka bala ban according to the budget ken kalong kawai mo ki Briew ki bari ki Ksew khamtam ki breed dogs ne ki don ki rottweilers ki sin banat ki tu ki Briew shwaba finri ne thiet tu ki Ksew sngo bha dali eye training because ki tu ki jat Ksew kim de ki Ksew kum ki Ksew local jangi ki basta ki jangi ki dah hikai ki la nang tama ki tu ki Ksew ki don kam special training te ki Briew jangi shani pat ki shu thiet stai Ksew lam la sumar ki la Bret Surok sa phone pat ini mo ong wan chim no itu Ksew ai te kitu ki jat ru ki keladat iki wei ki Ksew te kitu ki Ksew para bayadat itu sedang dat sai ki Briew kalong kumtate kalong konflik te kambe gen kalong ki Briew ki bayari marat balong kumtate ngomba ai ka training mentali ki la don bun ki seng ba training ki Ksew ki ai training ki canine ki don ki private ru basit ai training ban jai ki tu ki Ksew balong aggressive tagi kalau Be aggressive. yes It's the way you bring up the dog, say. I bring it with love and care. It will never be like that. There's always a reason for dogs, but long aggressive. There's always a reason. Long cruel. I've seen so many cases here. and training up mo training they I've train seen, them you train the 24/7 dog from morning to night, and then you expect the dog to be friendly. That's not it. honestly Yeah.